Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kinongilam jong ka Henyotrap Youth Council Central Executive Council akasmi palay jong ka arpuay terik ubnay naitung arajar arpuar kilala jingo bat ay minsim ni kinong high school SSA iba samit hasurok mentala saus ni kinti a parking lot kabadan hajan ka office jong ka additional secretariat Shillong hadin baka sarkar kamshim la pelaj ya katulap ka basan benai kinti kata nado ubnay rempang hado ubnay jileo arajar arpuar. Agajingnya keren bat kilat patai kubor u General Secretary jong ka seng HYC uba Roy Kupar Senrem ula ong baka seng ka sngokia bat ka sngorem hadu kata-kata ban yoi baki nonghi kai school kin hap ban thia hasurok hajan ka pankhana pajba tang ban dawa yala ka jong ka hok na ka sarkar. Uneu nongelam ke HYC ula dawa ya menteri ka tanat puli puti uba lakmen rembui ba udai ban panma mardor ya ka jing berngem jong u bersya ya ki nonghi kai school SSA tiba penong ya ka jing ya ki ka bajai-jai ban dawa yala ka jong ka hok. Bana kaliang jong kaseng ngis ngodak ram ban yoi bagi nong hikai gi jongi ki bolong ki paya ba ban kenti ka jai penriu ka jongi ambak tien gong ba lada pikwa ban pentron ni kanu ka jai penriu lada filala ban pentron lane ban pentlot ya ka education system lane ya kata puli puti jong kata ka jai penriu ki daladi kan sering swai bat kan sadu no ngis ngodom yang ring sarkar ka balale kelut ya kini kijing dawa ki bedai hok jong kino hikai SSA kajing dawa ka jong ki galong bakila tray la ka jong ka kamram ka baki ki dawa ka ka hok ka baki ki dei banyo umat ba siu yo tulop jong ki bala sakut menta dan riu tuli ki banai kum ki briu yak ban so thu bala da umdon ka jing siu da egin besai lagi jong ki kun ki ti da egin besai la ka jong ka yeng asam riu tuli ki banai bakin nom yo tulop kamlong ke ba ka basuk ya ki ban pentulun ya ka yeng kasem ka jongki ka jengwan ka jongi menta ka singi akani ka jaka kalong si benta ban aimen sim ya ki nohi kai SSC ki baya syong ban yaki akani ka jaka bat kumju ru hadin mengilayo ya ka jingkran jong education minister jong ka jela ka jongi hendin ka singi bela berngam berset ya ki nohi kai SSC bat kumjuru ya ki managing committee nakaboong bakhilet cha school sedang lane beteng biang ya kakam ka jongpi balada phimlan ngin pensange ya ka jingsiu bat kumjuru ngin pensange ya ka jing a ya kitagi grant siki managing committee kani ka jingkran jong lakmen rembui kapen pau bo udai u minister u bom sothu ya la ka jong ka kamram uba rembui ulaklet baka syuki ke ba mau syong menta kumu education minister jong ka jela kumu home minister jong ka jela kadi lembah ka jing nang jing start ka ba mau la yo lembah kino hikai lemda dei bau lanang yo ABKD ABCD ban pas ka matric ya ka class 12 ya ka graduation ka jong u ngam tharai bu ba lakmen rembui unlong home minister lane education minister jong ka jela lesi uklet balam da dei bau ladon ka jing nang jing start ya ka bala ai lembah kini kino hikai ngin yo u bun kren la kalong hindor bartawan banong arnos lainos saunos sanos dalam makajing nang jing start kabamo la yo unang ban kren pareng dalam makajing nang jing start kabamo la yo lemba kajing hikai jong kino hikai uyo ya kekerdan kabamo bat menta peusi ulong kajing kren ka jong menen kapen sat mensiem yangi kum ki khon samla kapen sat mensiem yangi kum ki nong shok snong jaka jala namarupen pau ba umlang fit ban syong ka to syuki kum education minister jong ka jala namar so thu ya ka jing ya ka jing thangan jong ka po jong kino hikai
Hakajaka ban khot ban penbet ban thau ya kilat kelenti ban yo ban yarap ikini kinoi kai penban unang aiding ban ngakwa ban ong da kabasyai yo ba lakmen rembui ban kumjur ikani sorkar bakan mau lada pimla ban sol lane ban aino ikijing dawa jong kini kinoi kai ngi kum kaseng ginam syong klikti ban chupet ngila ong da kabasyai bangin don ringkat begini kinoi kai anu no kopor bo maki gidon baka bama kalong ba kani kajing yakon la si lada pensyong sa ikinong hikai hang ni kikmi gikpa jong ki khana school ki baki kini ki noi kai ki hikai ki don mentah kajing kulmar jingmut kajing nangjing start ka baki kun ki jong ki gide ban yo kim yo mentala south ligi sngi ki la syong hang ni haki school ki badai ban yo ya kajing hikai kimla ban yo bo ba lakmen rumbui uklet tru baka dei ka kamram jong ka sorkar jela baka sorkar India baka jingnang jing start lane ban ai jingnang jing start kata ka free and legal free and compulsory education kelade ka hok lane kata ka fundamental right of constitution jokari India artikel RQA ka ong baka dei ka kamram jok state bat kumjur jong ka central bakan ai kata ka free and compulsory education baumut baka sorkar jela ka ban thawi kilat kelenti bagi kena ki bapuli na du kelas 6 kau kibadai na du kelas 6 rius nam du khasau snam kidai ban yo ya kata ka free and compulsory education pimla ban tet kti ban ong bangim don lat ban siu ka tulok jong kinoi kai pidon pisa ban penki ka dor kontrak kabadai ban siu shispa kror pi siu shispa san pu kror kaying dor bar thawan kabadai ban lut shispa san kror pi lut shispa nyu punyu kror yo nai kata ka pisa ka batam kaso bahagia skim kabadai ban siu tang shispa tang at lai spa kror pi siu san spa kror pi pentam dan du kishis pa san pu kror pio nei kata ka pisa ban pelot yang ini construction work ngai ban ong ban ai na ka menta ka jingsi ki noi kai pi pen i ka daw ba phim don ya kalat kalenti ba ka sorkar ka jongi kam don pisa kini gidei tang kidaw ki bangimla ban pediang ki balesi ki pauten kering ru bagi construction work lesi pio ya ka percentage ngai ha ka ban siu ka tulok jong nei kai finom yo watang sitengkar na ka jingsi lesi kata ka di jing e ka ba ki phim kwa ban yarap ki noi ya kini kinoi kai rengingi kiran ka basyai baka kajing dawa jong kinoi kai asesi kalong ka basyong nongrim balada pimla ban pen urlong ni kini kijing dawa nakaliang jong paseng gru ini trelang ringkat bakini kinoi kai bat ngin ya don ringkat bat kita hadu bakani sorkar kan pen urlong ni kijing dawa ka jong ki bakini ban siu ya kata ka tulok ka baki ki dai ban yo bat kaweru ngikwa ban keren ka basyai ban dawa Yau bak lakmen rumbui bugudai ban withdraw ya kata statement ke mau lo keren menen ban panmat hakmat joki media ya kajing keren tomet ya kajing keren torti ka jongku ya kinoi kai kumbam kinoi kai kila dawa ina kalian jo pasengko ngipen budin ya kani bagi dawa bugudai ban withdraw itu statement bugudai ban panmat nak kini kinoi kai ke mau lo keren menen kasi kata kadi kajingwan ka jongi hakmat bat kini kinoi kai ka filia hakapat jong gomen lani kadi kajing bomla lani ka polisi trikam ka bafil jong ka sorkar ka jongi pikini kini kijing siu tulop kini ki bala dei bandon pa mang tingka jong ka sorkar jela ndai ki basu ang basu thung hapreng jong usnam lani haka siting snam habakut jong snam ka tulop jong kinoi kai kala dei bandon pa hapo ka budget jong ka state ka jongi tekai ka bangingim suthu kalong babalei ka sorkar jela kam suthu baban siu ya ketulop ya kinoi kai kala dei ban thaul pai kilat kelenti dei tat hadu kinoi kai kinwan hasurop kin thiamit halenti singking kisaki khore manta pat ban ong bangim non pisa baka jupa por ngi hap ban thaul kilat kelenti ban wat ban nasawei tekani kalong kai kapen i ya kata ka jing bom sngo thu kapen i ya kata ka failure la ni ka jing fail ka kontrikam jong ni sorkar ka jong i ya ka ba dah kini kita yo beladap ngilayo i ya kinoi kai jong naka fastom kibalahap banwan hapo surok bantia dehadu bakilaya tia surok kisayo yang hok kajongki mentas ki asesi ngimtep nang ni syakmat kinang mi segi babuan pat ki bandawa yang hok kajongki tekajing ketu kajongi ka sorkar kalong ba haba fisyong hangtei kamtambe yang chief minister ujongi ubadai MBA ndai tang na India din na shabar India na po England upa si ka finance lani ban suthu pa ka financial capacity jong ka state kajongi bat kuno ban pentulun ya kakam lani kumnu ban penyo pisah nambai kini kijing siu ki badan kam ya kum katulok ya kinoi kai ki ban penbiang ndai ban haap dakin riu menai nyu menai dei ban siu no ya ki kat kum kapor mas sendap lani masukut ki penai jong ki kani kijing ya ki jong kinoi kai
ngimpa bang ngingin dek syakmat ngingin don nadin jong kino hikai ka move kende ka jong kino hikai maki gin let banya kendu laki ya kendu ya nuru kade ka jing ya kendu ka jong ki rekai ka bangingin le kalau bangin support ngin kersani kino hikai akan nu bentak baki gitu